Uwe ubre ubasan puwe snem karta ula syake menin kesngi namar ba ula siat ya piala ka jong kakun kabadang arput san snem karta kabadai kanong ya lakai tenis state level jong ka jela Haryana bat kala don ru la ka jong ka school ban ajing hikai ha ka jing lekai tenis hajan ka jing sa jong ka hapo gurugram sektor san pu nyau kane ka jing cia kabala je menin kesngi ha ka ba upa uba kerteng utipak yadaw ula siat ya piala ka jong ka kun da ka suloi revolver kabadon kalaisen jong u kane ka kun ka bakar teng ka radhika yadaf ka bala siat hadu laisin na ka terpeng kat ba kadang siat jing siat ha kamra siat jing siat jong ka ying ka balai mala ha ka por sipo siteng men step lai thu ki puliat pat panra pa kala khat no hasen namar ka jing masaujur kinong toket ha ka ju ka por ki laong pa ki dangwat nia yaki daw ki bala pelong ya uni upa pan penya piala ka jong ka kun ki pulet ki laang baka wei na ki daw pa kong san ka badang bisar penya ka dei ka jing pitar jong upa halor ki jing sakran ben na ki nong jong snong bat ki parlo ha ka snong trai jong ki ka wasa ribat ka ba ha phapo ka sektor san phonyau lakana babun ki lar ki ben yo u namar ba u im na ka kamai jong ka kun jong u na ka chaka puli tenis jong ka kat kum ka jing ong jong nong to ke tu pati pnya yakani ka jingja watla ka long ka baskam ha ka liang ka pisa tika jong ka yeng uyadaf ubadai ubale yaki kam khayi sna yeng layathu ba ula sausi ya ka jing long la yu ba ka jing chop pisa jong ka khun jong u karatika kapa nang kiu nang roi na ka chaka ai jing hikai le kai tenis ka jong ka badon hajan ka ying jong ki laong su su kinong thoket ki layathu su su ba une upa ula karpat pun sen ya la ka jong ka kun ban khang no yakani ka jaka puli tenis henrai ka kun kala kantaj ki jing ya kran ki la jia khamen chuaru kumju ha ka pakadu ula set yap no yaka da ka suloi namar ka ju ka jing ya ka jia kumta ka kmi jong ka radika ka manju ya daf kala ujor ka FIR persya yokpa jong ka radika bat kala kantaj ru ban ai jing kran saki pulit da ka bakano bakadon ha ka jing sneu sitom bat kam syum la UEAA halor kani ka jingjia ba syasiat ka khun kumta ki pulit ki dang yai teng ban toket ya ki wei pat ki daw ki bala ban mi tang kini ki video kuble sibun ngin skanu pat ha ki wei pat ki video ki bakum kini